Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar driunyo. Hadin ka jing ang nut jong ipajba ka thany umdan ban yo yak surok ka bapaka da ka baut bat nam syak sarkar bat ka baki bor sarkar ru lengbau ba prestun tensong beriu sumbut menteri rang ba ka sarkar jela lawan bu yo maunong rem na ka banta ban sena ye kene ka surok ka bala tip kum ka nongpo umdan sunapur road ka bala jot rathai la da ki bon snem wat la hadin bami shibun ba ki jing kan tho henry ka sarkar kam syam la sngam ye ka jing kan tho henry ka la pendep ngila ka jong ka kamram bat kumba galong menta lasdang bansena ya kene surok ha kabalayu i ya kipu shilum kikali kid singkit kiladon ha kene kathany bat la peniat chat ya ka jingti ya ka khando bat kermen bagi pai baru kinai ka jingi trilang namar ka lej kawan kan kham jenjar habdang nyat ka jingsena da ka jing sum borom halor kene ka jing ngap jong sarkar ya ka jing dawa bat ka jing angnut ki pai ba ka kathany ka MDC jong nongpo constituency ka kong rona khamdej kalapan pau ya ke jing songu ya ke sarkar jela ke sarkar MDA 2 bat kham kerpang yau menteri ramba ke sarkar jela konrad ke sangma nangta yau ba prestun tensong beriu sumbut menteri ramba ke jela halor ke jing simkhia jongki ban pen urlong ya ke jing post new jongki pajba ketika thany ki balaman jing na ke jing sniu palat jong ke ne surok menta dak ki bon snem Nadu na nongpo umden sunapur kabanmi hadu pernihat. Kabangas nutunat kalong bamenta kasngi lala banwan bu ya uneu mau nongrim. Uneu mau nongrim udai ubangin sedang no ya kakam. Sibit nangi nilayami na kanigamadan sadam nihi keban ak drama. Kata kabla tikinabha. Jinong bau teu selen watundi. Kata kabla tikinabha. Tambanga yaladi ngala arben gasni. Keren kat bakeren kam lelei ai baka kam kan keren kam jam. Ban ya kaktin. Lembaga neka lat patai kubur kum kanong ikman jong kanong po constituency ngakwa ban ay kaneka kubur jing songu bakraw ka jonga sya kaneka sarkar MDA 2 kabalay alam da kaneka parti NPP kapo kajing alam jong isar Konrad Kesangma ngapan pawru kajing songu ka bakraw ya i deputy chief minister badon purom jongi isar Prestun Tensong ya kaba ilawan bu yang mau nongrim hakineki benai ki baladap no but nakaliang bajingi undai bai kala syukur tang hakajing bu yang mau nongrim Henry ngi pa hakineki kayo hakineki singi ki baladap no keladon kajing sedang ya kaneka surok umden sonapur nongpo umden sonapur road akaba ki neki pu shilum kila sedang ya kakam no jongki shat bat nakaliang ke jonga nga yo i shisai kata kajing kermen bat kajing pu samerki nakaliang jong kinong shong shnong ha ka ba ka to kajing jenjar ka jing lanot ka jing ka ba kinong shong shnong kham tam le na ki dong ki than nang thi na po umden ma than jongi ki nong shong shnong ki ban na ki tu ki than ki la shem jing shisha ki bayat man ka sngi yaw ne u surok bat kajing kwa he kalong ban yo no ban penbahan no yo surok bat hakane ka kenti ka bamenta kala urlong shisha kalong ka jing shisha ba ki sarkar ki le ki sarkar ki wan henry ngai i patang ka ne ka sarkar ka bala pendep bat ka bala yaram ya kata ka jing don kam jong ki pai nong shong shnong ki jongi ki ba tam shem na le ne tam shem na krem tam da ka ktin henry kala pendep ka ki kam ki jong ka bat ngan no bakla ru ban ong ba kum ba ki la pendep ya u surok skun
isa Presiden Tensong ilawan bu yung mau nong rim bat kakang ru kaladet hagabagi nong song jong kito ki dong ki tan jong ka snong umskun hi barok kawai kilasuk bat nga kermen scam bahkan neka surop nompo dan sonapur ru kan long kumju ku longga neka surop umskun hakaba kan long na kabanta ka jingbet ka jingbiang ka jingsuk jong ki nong snong te tang da kini ki ketin ki jonga ku ble shibun Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kabanta ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai